ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Menteri Jangkatanat Puli Putih ke Sarkar Jilla Uba Lakmen Rembui Haga Arfu Pratari Gubernur Risau Arajar Arfuai Ulaya Thu Uba ke Sarkar Jilla Kala ai jingbit ye ki Skul ki badan hapok kanong ba Shillong Bakin penlong no ye ki jing ai jing hikai ki khna ki bala puli haga class 1 Haduh class 5 ke Sarkar kala shim ye kene rai hadin balaya selok bat ki bor badai pet jong katanat ke kot ka khia hadin balaya i baka jingdon jong ki breu ki baya bit ye ka jingpang khlam covid-19 kala khamduna bat kala nang her na kasngi shakasngi Depsha ye ki school no class 6 shaneng hakin ki nai ke bala de bakin play na ka banta ka jeman toy jong ki khna school hakeleng ki jaka ta manin ka Education Department kala penmi sakawe ka notification ba yaki class 1 shaneng ro hadu class 5 la sha yaki bakin sedang ya kan ka classroom teaching daka ba keyboard yaki procedure yaki protocol ki ba dei banle ta yakan ne ka decision yakan ne ka rai ka sarkar ka shim ha ka namar ba katkum ga jing pe jing kalong ba nakabanta ka jing mentoy jong ki khna jong im de ta pliputhi de ki mentoy ha ka jing im jong ki hi don kam ba ka classroom teaching ka de ban wan de ta ka daw ngi la shim ya ka ne ka rai bat ngi ka ne ka rai kalong ka shom pat ha mi pa lakin I love in ya ki khun ba kin le sha class bat ngi la I empower you a school ba kan shim ya ka no decision ha ka bai de ba kan la kan no ka jing ka ba kishen tangi na kaleng ma jongi competitive hi baro kari kadang ga je kran ba ka jing ki badu tam ki de na school tangi ru na kaleng ma jongi yim ban se ban aila ya ki na school ba kin le pule halaki school ki jongki bat kumbang la tip ba pokastit jongi ka jing vaccination ro kala bon Andre mindalam kam ngakan tui tu ba pada ai vaccination bagi semua paham pendep ya ka kamram yang ki khnang ba ki khon ki kri jengi ka society jengi ka kan khamlong safe kata ka de ka PE ngem pat ban predict yak ek ban ha shakmat imla ban predict Andre kumbala kren na ko post ko por ka sarkar kala ship ya ki steps ki banyada la raja bakawan kadeka third wave ndai habangi ongkum ta kamut ba bangi barok activities jogi kinlong kin stop nilai I ba ki yogi hat kila play ka economic activities kila play but umdan hi bala man sham hayi ngi kme pa ngi ngi wan ngi sia ngi shahat ngi pendep I kam gi jam jom ngi poi hayeng ta kamut ba ka yung ngi kalong secure ba kong san ni kalong ba ngi kme pa ngi ki ba yung asem ngi balong tiket dala de la de khna ba ngi nom long ki career na ka banta ki ba yung hasem kata ka de number 1 ka ba ar kalong ba ngi lai I ba upaj ba menta barok kinang I hakini giski dang menin mersiski ngi I election I upaj ba la tu daki hajar ta kumno ngin ayo ngin khang tangi school ngin khang tangi man ngin khang tangi ta protocol ki bandon de ta kada protocol sini om ba ki khna ki bandon khasan athamu siklas ba ka jing ka kam de ka de belong ta po lai kam ta na sa ta ka sisni khnang ba mde ba confine plat ki khna school tengah hanga hinga sngai I ba ka classroom teaching ka de ban don but dakaba ngi kmek pa kinong hika kide bang take care ki school tu take care ba kabalai kalamba kumang amane na tu biang yaki breu baro ba kin ai ketika pasakoi andam mereka habadap ai tika labiang mereba ngi maintain ya kata protokol ka social distance maintain ya kita ki ek badi berbut kenang ba nginom long ki benong pen saphyang ya no khyang jingtan ba ka attendance kalong ka sang kajing ailat jung ki hikpa tadi kita ke school kin pe ke bakila ban hak tu ko lembag WhatsApp lembag ngi ba ke school hakin system steng ke baboni ke school empower ki bakin shim no decision ha rajia kanu no kam ka badan kam tengah kerman skam bakan kan ya sakmat ba ko ong kanu ko ka rai ka sarkar kam di ka bakot henrengi ngilong open ba review ko no decision jengi ada appropriate time la dadan kam